Kuwei ubri ula syak kem na kajing suba don keti ba upin ja klep ya kawai ka kena ba dang hendrus nam karta kabala ja rengai na janyeng jongka ha Raja Simla kabala ja ha khat praterik unaitung arajar arpusan. Ya uni ubriu la tip kerteng kum usanjet areng bat la ong ba ula ja rangai nadu katai kesngi la ong ba usanjet udan ha rongjeng ha kamiet arpu arterik unaitung arajar arpusan bat pet sha adogre ha kesngi ka babun na kajing don ki ba ajing tip ki bor pulit kila poi ha mete jitem ha kapon riu shiteng janmiet ka arpulai terik unaitung arajar arpusan ban kem ya u Hinray usanjet ula light pet bat ya kitiar kitar jong u hinray ha ka step ka babut ki nong shong shnong na adogre mete jitem kila yok kem ya u hakapor nyau baji min step bat IT shaki pulit hakapor khatway baji AA. Usanjet ya minta udan hak harkata police station hapreng ka jing tokit bah nyau sngi daki pulit katkum ka jing aibor ka North Garo Hills District Court ha mendi pathar hak apusan taring unaitung arhajar arpusan. Syuk la pauru ba usanjet udai uba jumlien haki kamrunar haka ba batbor yaki kena kantai bat ha usnam arhajar khatnyo kaladan ka muka dema persya ya u haka te ka police station la ong ba udang don haka jamin henrai la suba ba ulale saya kani ka kamsniu menta usnam kumalong menta hadu ba pelat ya kani ka kubor ka jingwat ya ka te ka kena kadang ya chakman de mama dah ngate bede ni ibu mainan no confirm de ku tu ko mo Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya